Jing du wai remei na bau Chris ulai tu shai kadar yangi bok pa jung u e yangi badon pa yangi unong pentengan de kumta token ko hanman ko para ngipan yau neu nong pentengan badan nong sonsar ha ka jing im jingi bad ha ka balang hi barok away Nagapentau pabu kuchungi bishop chungi kiling do bat ki katekis bakin dup snow suk hakam sim hapdeng kiching tunju bat kiching shapan pen namar ki day pan sumaria la ka kun hun lang brot ngi kat pa de me ko try Nagapenta ka ne krampai kristan chungi bangin dup tray lang bat sim kuj ha ka ba pan preng ya ka gospel saurong chungi lara sitom kanu ngi kerpa de me ko try Nagapenta iway pa iway nangi pada ka jing snow tu ya ka jing koridor pa un don sim hapo jungi ngindup kloi ban sha ya ka ai banya ka badu ya ngi kerpa de me ko try Nagapenta ki kristan ki ba shapan pen nagapenta ki tu ki ba artatin ha ka jingej namar kiching jenjar niki jing pensoi bakin dup sngot ho ba amdan ai kabala ban panjot yak ki katba kirang don yo mensim Chris ki kerpa de me ko try nagum ta ki breu baro bakin dup pen kloi ban im ha ga jing suk bat ke ching e khnang bakin dup yo yakas pa ba pom la nyau ki ba me na ga jing rakhe ya ka hukum ching e chong jisu ni kerpa de me ko try Ngi duai na kebenta ke jing suk setelah keperthai kerpang e gitu giri badan padeng jing kan ad berkum juru ke jing suk hapo gitu gi ngisam ke badan padeng ke jing pat ke jing pra ngi kerpat ya me ko try ngi duai na kebenta ke jing lai luj jong gitu ki brew ki ba shat temarau ha ke jing snu baper jong kane keperthai Ngi kerpat ya me ko try ngi duai nak benta ki bapang basitam kam tame ki bakerpat ya ke jing duai jungi bau try ngta ya ki bakin yo ke jing ko ke jing khia ke bapura ke bakam kloi ngi kerpat ya me ko try ngi nang yai duai nak benta ke jing jatat jong ke mensem jong I klientina walang but justina walang ngi kerpat ya me ko try Kok pau ubah beneng ukon jung me Jesus Christ ulapan pau hangi ya ka jing e jung me da ka jing don ka jung u ringkat ban ngi man la ka por man la ka klemat te kum ta to ai ken ba kine ka jing duwai ka jing kerpat ki bangilabu akhmat jung me ha kane kasngi ki long ki ba padiang hun na ka banta ka jing don kam jungi ni panya kane Dau Chris utrai jungi. Amen. Shim kan barjing roi lai spa nyo pinru.
Toduai ko para bagai jengknya jenga bajong pi kan long mapriang honak madu bleu pa badan bor baro. To try priangi keciknya keti jeng pi na kebenta keciknya ro bat borom bat kerteng kejengu kajing mentoy yangi bat balang bako jengu baro kawai. Ai bagai jeng duai jongi kin kiu shame ko try rengkat bat kini kejing terwa kenya bakumta enda haba lapan koj da kejing isnei jong me an penlong yangi ki babet dor na kebenta ki sakramen jong kejing ej bakrau bor jong me dau kris utrai jongi amen. Utrai don rengkat bat pi token tiu ya laki danot tongenang utrai ublei jongi da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jengi bat kajing pen em yangi haki porba ro banya ro yeme ko kanrat an rei kham tam ha kana kapor banya ro pendon brom susu yeme na ba yo kres kulang brot paskha jongi laknya namar da kaba utrwa ya laka jong kamet ula pen pura ya kajing kenya barem ha kajing shisha jong gading pna badak kaba IT la de hakikti jong me na kebenta kajing pen em yangi ula pen I yala de baulong uleng do kaduan badu kulang brot jong kajing kenya namar kata haba ladap miar da kajing kemen paska kaperthei baro kawei krisa da kajing ro yame kibor beneng ro bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya kajing ruai jong ka borom jong me bat ki apan bena klem sange.
sana Dipku Mayo sana Yu Ngay Juno Đa sư sa mà lòng bậc khôi có trai cả thầm mấy trong cái chính khôi ba rò Namar kata ngi kerpat ya me do pen khoi pen kentang ya kene ke jing terwa jongi dag bapa ya men sim jong me kum kam cher halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino ya u badala kamon sneu bha ula priang ya ke jing sha sutam ula shim yokpu bad kabai ngu ya me Ula kedia ayo badalai hala kesenran uong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kebenta jongpi Ha kacukur kam enda lalayabam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai badbom jukut ya keba en penmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kejungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajungai Namar kata ngi kebapan menta ya gajing yap gajing mi pancung u ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngu aidam namar malanyew yangi kebabit ban yang hakmat jong me bad ban sakri ya me da kebas ngret ngi kerpat ya me bangi kebayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kibalapan ya tali ka wei daw man sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatla kapertei bato penjana yaka ha gajing ej ringkat bat ulio ukpa bakhujangi ulbert u bishop jungi kakan hun ki bishop bat baro kilengdo tokan mau yaki sakri jungme Clintina walang bat Justina walang ki bamela khot salade na kane kapertei ai bamaki ki bialong ka wei barukun jungme ha ka jing yap kum ka jung u kin yalong ka wei rubadu ha ka jing mi pan jung u to kan maulem ru yaki hanmen ki para shinrang bat kan thei ki balayothya dak ka bakrman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ka jing isne jung me to pdyang yaki sa ka jing shai ka khmat jung me to isne yang i baro ngi karpat ya me barengkat bat kamariati sati bakhuj ka kmi jong ublai ujesa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bad baro krokhuj ki belapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing im bom jukut bad bangen yro bad pandan borom ya me daw khon jong me u Jesus Christ Dau lembat ubad hau kan long ame blai ukpa badan bor ha gijing long kawe jong men semba khut
Barok keberam berkejingiro Junam la junam Amen Kumbelah hukum yang ngi daun nong penem Bad kumbel hikai ngerektin belai Ngi nut ban ong Kok pai sengi Bah beneng kalong kebekut Kerteng jong me Kan wan kahima jong me Kalong kamon jong me Hak kendeu kumbah beneng Tuai yang ngi menca ke jumbam jengi Kebahala kesni Patama yang ngi kerengkang jengi Kumbang ngirugi mabi ke beles new yang ngi Badwadi alam yang ngi sa ke jing penshoy Henry depan lai yang ngi na kebas new To pen lai yang ngi kerpat ko try na ke jing snew baro Ha ke jing sebun jong me Tuai jing suk jing sanya kisngi jongi Kenang ba Da ke jing rap ke jing isnei jong me Ngin lai barabor na ke pop Bangin yo jing yada Na ke jing jenjar baro Kat ba ngi dengap kemelenti ya ke jing kerman bakoj bad ke jing wan pat jungonong penem jungi u Jesu Christ Namar ke jungme kalong kaima ke jungme ke bor bakaburam junom la junom Ko try Jesu Christ me belong haki apostol jungme ke jing suk ngai api ke jing suk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi Henry ya ke jinge jong kabalang jungme bada ke jing sebun jungme To ayah kaya ke jing suk bad ke jing atali kawai kat kum kamon jong me mame upi mat basan syar junam la junam amen ka jing suk try kadan barabor rengkat bat pi rengka bat piru ong ni terwa ya kada ke jing suk iwei ha iwei pat ke jing suk bat pi Hakmi ukun lang brod jong oblay hakmi bakit no yaki pop jong kepertai suk yang ig blasakhat sha kana ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam song hok maman rung apo ke ying ke jonga han reis ong tang dektin kamen sem jonga kam sakhya ri kamat berkas nama Kris kami berkenyalam ini sha ke jing yang amen Shimkan Barjing Rai Arspa.
Shim kan barjing rai arspa arpeu. Tongin ya duai. Koblai badan bor barok ba im jinom. Me uba pantamai biang yangi. Na kabanta ka jing im bom jukut ha ka jing mi pa jungo kres. Topan roy hangi yaw so jong ka sakramen paskha. Batot he ha ka danut jungi ya ka bor jong ka ne ka jing bam ban panlaj im. Dau Kris utrai jungi. Amen. Utrai udon rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Ublay badon bor baro unkur kuya pi. Ukpa badokun badaman sem bakoit. Amen. Tolik suk each chakri utrai da kajing babha jung pi. Alleluia. Alleluia. Isu ya ublay. Alleluia. Alleluia. Shim kan barjing rai arspa andrupui. Surbat yang gas lay guling
hau pa hau ku nam sim bukut. Kumara long ba menikong cinta borobo. Ku dunut bukut tam ucisu. Kumara kono rapi Kristan.